seng SITO hadian ba nilai leng ba kilat hai kebor ba menteri masnya halang dahar lak kan thojor ye kiseng balang da ka ba ong ba kitu ki bara la mayong kim so ye ka ai ka ba ki ki ringa shupa bonong ba mentu ku si ka ba jingjia hamu pro ka de ka dak ka lamayong ka de ka dak ka jing susi in pensai shu pat sakui ka liang ro hakalor bu kam ye la de leader jungi nga shupa bonong ba you are not my leader mem de leader jungi pat sakui ro ban ya shai khnang ba sin bala ong kita ki leaders ka bombot pide ben yo ya ka siet borok ro pausiet ne po jentia me chok kan siet li lai siet an to you come you are not our leaders and you are not fit to be our leaders you are a dealers mela bande leader hak kong terkas mede leader kinong phak nya priyo stengniet pat mede ru ki leaders bopunjat ya ka jat priyo nyo pre tengine kaliang kaseng no por ba ni ne benta ka jat priyo hi ni num tanat bat ni num priang ru ya jingsa kren ben pat kai ka ba pensusi syok ba ngi ba mento kasi badon ki nong yelam seng balang ru rem barung ha to parti katu kla sha kan tho ye ki seng balang hendrei ki sngap jar te kai ka blong ka ba ima bat ka ba susi ye jak ben reu dangi I ba ki sha kan tho hagne ki politician ki bam stho ye ka tau ba tengri ba jak